khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ma phi ki paidbah phi kham ïa tip bha, ma phi ki longkmie phi kham ïa tip bha ïa ka jingkiew dor, ka marbam ka mardih. La ka dei ha nangta na Delhi, la ka dei ha kane ka jylla ka jong ngi ruh. Kine ki wanrah ïa ngi ban ktik ïa kine ki 12 ngut ruh ba pleng lada dei ka long kumne, namar phi i hi ba ka seng Congress ka la long kum ka team B jong ka BJP. Phi kito ki san ngut ki MLA ki la shu leit ban kyrshan, la klet ïa ka ideology, ïa kata ka jingpynlong secularism jong ka seng Congress. Ki la leit ban ïasnoh kti lang bad ka MDA kaba don lang bad ka BJP. Ngi don hangne ki nongïalam ki jong ngi. Sa peit ha ka 4 tarik, naduh 4 tarik kan sdang ka assembly. Ki MLA tang jong ka TMC kiban ïeng pyrshah na bynta kane ka sorkar bamsap kaba mynta. Dei tang kine ki 12 ngut ki MLA kiban ïeng pyrshah. Bad ki don kiba ong ba kane ka seng ka wanrah nangta nangta. Mano ba seng ïa ka seng Congress ruh phin hap ïoh ïa ka jingtip. Ki kynnoh laiphew jait ïa kane ka seng. Hynrei kane ka seng kaba la rat dyngkhong ïa kata ka BJP hangthie West Bengal. Ka la pyni da ki kam. Ka la pyni da ki kam ban rat dyngkhong ïa kane ka BJP. Nga kynmaw ha kaba i Bah Mak bad katto katne ki rangbah kiba wan ban ïaphylliew jingmut bad ngi hangtai ha ïing ha Windermere bad u president jong ngi i Bah Charles Pyngrope, haba ngi la thung ngi la pynkup bor ïa i Bah Mak ban long shuwa kum u convener bad ïa i Bah Ellison Kharbani kum i general secretary ba kin pynïaid ïa kane ka kam. Peit 31 tarik ngi dang ai ka bor ha i Bah Mak. Ha kane ka sngi 23 tarik i lah ban lum ban lam katne, i lah ban form syndon ïa kata ka block Congress ha kane. Kane ka dei ka jingstad, ka jingshemphang kaba U Blei u la ai ha i ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang, jong ka dong ka snam, ka dong ka thaiñ ka jong phi baroh.